Mana batip ban bam ya une. Baik. Mana batip ban bam une tementara ya baik katari ngat ya une. Da kum une baik usla da larang ba em baik. Une de bola he. Ha. Ka baik une de bedang te ki batip bat sa ai ke jawab ka like bat ke komen. Bat ki bam tip ru sa ai ka like bat ke komen. Kum ju. Baik une ro ka ju hi. Ngam khet tang kin ne baik ki bedang long kum ne long ban khet mo. Ki ba long kum ne bedang long kum ne long ban khet ban bam. Han rai ki bla yaw kum kin ne kum long shu ban bam. Bla yaw kum ne long shu ban bam. Te ki babun ha tem das ni ngala nya ban bam kin ki jur yu mo ki pan ki dai kin ne ki kubi kin tai ba ro kala nya te ngap wat nom das ni ngap wat kum kin ne pe fi kin ne yem pe ta pe ngan hab ba no kin ne ngan wat mi ngan ot ne tan rai ngan sa kho an la kho ngan sa ba ngan sa shet da shu pon la pi shu pon chu kle